kino kiba don kata ka mynsiem ïa ka ban leh ei na ka bynta ka lawei jong kine ki khun. Hangne kine kiba ïa bah ïa ki khun, kiba ïa bteng ïa ki khun. Hangne ngi don, kynmaw, ym dei shuh na ka bynta ïa lade. Ngi don hangne ïa ka ban pynthikna ba ka lashai ka lashisngi jong kine ki khun ki kti jong ngi kan long ka lashai ka lashisngi kaba don ka jingkyrmen, kaba don ka jingshngaiñ, kaba don, kaba ngi ïohi ïa kata ka roi ka kiew na ka bynta jong ki. Ale kane ka por to. To. Ngin ïa pyrta jam ïa ka shap ka jong u Prah da kaba ngi rah ruh ïa ki kti ka jong ngi kum ka dak ban ong, nga te long katba long. Nga la shon shap ha ki jingmut jingpyrkhat ki jong nga ïa ka shap ka jong u Prah. Nga la shon shap ha ki dohnud jong nga ïa ka shap ka jong u Prah. Ha ka 21 tarik jong u bnai uban wan, da ine i shympriah kti ngan rai ïa ka ban pynim pat ïa ka District Council. Dei ne ym dei paidbah? Ngan rai ïa ka ban pynim pat ïa ka lawei jong ki khun ki kti jong ngi. Ngan rai ïa ka ban pynim pat ïa ka khaïi pateng. Ngan rai ïa ka ban pynneh pynsah ïa kane ka mariang sawdong sawkun jong ka ri kaba ïeit. Ngin ym shah shuh ba kiwei kin neh donbor. 21 tarik ngin leh kumta. Bad 24 tarik ngin rah ïa kata ka lama jong ka jingjop jong ka nongrim Blei ha kane ka District Council kaba ïeit ka jong phi jong nga. Kaba long kata ka stieh, ngin pynskhem ïa kata ka stieh bad ngin pyni shisha ïa ka bor bad ïa ka dor jong ka District Council ha kane ka 24 tarik lyngba ka party kaba baroh baroh ki ïeit kylleng sawdong ïa u Prah. Te lai sien lai wat ngin pyrta ïa ka shap ka jong u Prah da kaba rah ruh ïa ki kti ka jong ngi. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien mo. Na kata ka daw nga ong, ani dei wan hangne hajan ngin katno kan long ka sur kaba tylli ba ka ri ka jaitbynriew kan ïohi ha Rambrai Jyrngam ruh. Ha u Prah bad kumba long kylleng sawdong to. Kam pher to. Kine kiba don hangne ruh ngin rah ïa ki kti, ngin ïa pyrta jam shisien. Lai sien lai wat ha u Prah. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun paidbah ïeit. Khatduh shuwa ba ngin mih na kane ka kyrpad, kynmaw ka jingduwai na ka bynta jong nga, na ka bynta kane ka party kaba ïeit ka jong ngi, bad na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Kumba nga ktien, na ki briew jong nga kiba khot da ka kyrteng jong nga, kin pynrit ïa lade, kin duwai, kin wad ïa ka khmat jong nga. U Blei u ong, nga ngan sngew ïa ki na bneng, ngan map ïa ki pop jong ki, ngan pynkhiah ïa ka ri jong ki. Ka ri jong ngi, ka jaitbynriew jong ngi, ka District Council, ka khaïi pateng, ka mariang sawdong sawkun, ka donkam ïa ka jingpynkhiah kaba na U Blei lyngba jong phi jong nga. U Blei un kyrkhu ïa phi paidbah ba ïeit.